Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kekemi kabadang arpo hundrius nem karta kan hapan besa ya kisan mut kikun ki badang rit hadin ba ukpa ubakit baba yaga yeng kasam ulaklat no nagani kasla perthei kani kala jia yaga yeng kasam jong kakong merisha sang pliang kabasong basa hamau diang new shillong kani ka jingkit yaga lingkor kabakhia kadai namar ba ukpa jong ka yeng uba rishat sing karmuti badang lai pu hunyos nem karta ya ubala suba baula sya penyap hakirunar hadin baula ja naga jinglet dis ing sya yodo hakakat waitarik unailar arajar arpulai kitei kisan ngut kikon kilong ubaningkong udang dap pras nem karta bat ibakat do dai badang sudap dang arbanai haka jinglet bot din unong lum kubor jong unong san hima lalap baka yingsa jong kakong merisha siyang paliang hamaw diang kadon tang ar kamra bat kaway ka jakashet Henry kalaya sa lang bat kibahaying hasem katkum kajing batay kakurim kakong merisha kalaya thu ba uba rishan ulami nalaying hakapor kanday beji menstep jong kakat way terik unailar panlet di yo using hayodu hakajingkia kabadon palat armon Henry andala poi hakapor hanyo beji janmit haba kala persyang banpun kafun kala lipno haba ukpa kaying umwan shu shaying hadu kapor shipho beji minmit kila persyang ban letwat bat pentip ru shash nong trai jong u shathain nong thleu kumta hakasngi kababot pat kibahaying hasem kila let ban ai Dekajing ujor ejahar syakipulit ke cantonment beat house pada kekat sauterik mentahi ubunai kipulit kila pentip bakila lap ya ubar Richard Karmuti balarakno ya ke Met Jong U sya civil hospital Shillong hadin bala pendep ya ke postmortem hakakat santerik unailar kibahaying hasem kila rakno syaying ya ke Met Jong ubar Richard ban pendep ya ke lek nyam lek rukom ke bakhat do badru ban let on tap haka juhi kasngi Tekong pia thule mengi I barichat Karmuti I dialog pi tapi ya thule mengi kan baje imi na yeng kan kadai ka kan katarik ka por ba imi na yeng tarik ta kadai khatway tarik sing thọ điên ta nhị na giang ông mình để đi tổ sing bàn tay thiệt chừng sale hay giang mà làm bay hà độ ship over je tôi tao sing ba phile di hayo de jong no sing trong là trong và thông hi ba thong hi kum ba kan no kilo e kan no mon e ba phile di sing tata arman nadan hi mon arman tam no sing kadai ba iba ide nong rap nei de no khayi sing na kun no pin ni rap hi im dai em no khayi em dai nong khai te barabor sing ki di le di hi ne barabor ne phadi pateng ne hayo ni le di hi be kam jujai e de di hai hayo ha e hayo tu ka yo ba di yo bilang ha duduk ha tapi thule mengi hadu kan baje phi khlam yo ban pun su bang phone ngata nyu baji ma phone ye I hadu nyu baji adan hi nga kala off make phone nga kham yo ban kan một phi kan du tang mat step ha phi ban kan du tam step hi kan du I khamong e ban let ban ja na mong no ham ang ye to sing phi ban di ban thit ding thit hayo hayo ha bi phi rap hi ha tapi ya thule mengi lo hadin pat kata kadin belaja tapi le kum no hadin bai belaja din phi yo shu ni la persang hi ban le wat ye ma da miet pho baje kum tu phustang ni la mi na yeng mi kini ki para ki la ile wat hi tambah ki klem lap ta hading tu nga phone no kenya I mi ya ime jang ni jang tu pa ma la phone ta ong klem poi research nang ta phone ye pasan ro ong klem poi ra ta kum ta hi la ya
din ish nong ni nanong kleo te phi hadin pade ta kan jinja phi kumno kalap phi IFR phi ong phi mano phi IFR ba IFR ta ka dai mas sejan na sejan play IFR ma phi ne bahia ini an ini bahaya ban bahia chupi pas te phi ya thu yang ngi long kan no mano phi dio jing te ba la lap ka met sini kong kasatarik kan no baji kan no baji phi jing te nhiều baji baji nhiều là dan hitrai ngam sama pun baji ta hadin kata mas nyu jing te pulit phi lap ka jakai bayap na phi le chasibil direct na kuma lebih accessible direct một bữa kila ada berat tip kila ada berat ki ong gila pa ya ka tip ki ong me satu shat hem bi joy tu sana tip berat tapi hadin bela lap ta phi kan baje phi ki le tap nak menen hi mana tap nak ila tip nak menen kan menen hi tapi kena kan hut dan kon hut dan sangut kon tapi sengaja kumno kan ke jingja jong ni kapa jong kon hadu ba mano ban pet ke jing kasam phan sutu ba pla don ke jing ya tatai dan hikin kam sim basongsi dan ba pendap penbiang shu hayang dan ba pet bacungak shu hayang lang jenjat hi ong sangut ki kon ngan sam ngam roi ki bahayang asam nang apa ke aja kumne nak leng jong phi ki bahayang phi suba kumno kade ke jingja ka ba ka ja kumno phi suba kumno ya kade jing yap jong ni kapa ki kon jong phi ong kum nak kan suba ba chap penyap na suba ba dan penyap na ni kami ida jong man tip kan ki bahayang asam ki ong kumno kin le kumno hadin bel FIR nang buden na phi mungkin kut lah ka kut nah ni hi pisno kumno kum ka kemi ba pe ki kon aba pa unong ba ya ka ba ya ka yang ka sam let chayo man ta iman phai shu kadang chau sangan tara ya ya ki nong yo ban let chate kam singan chu hi nis ing ba ki rap kedai bet ba barabor man kedai ba pila rap bersnam na ba pila pun akhirat rap kerja belum kau mana tapi mirisha sampai dari saya sampai kena senam arpun reo kon san ngot kan thai kan ngot kan thai tang marwai senrang sao benang kong di iba hedo di prasnem te barat do dang arbanai kena di senong moding dia